Kat banang mi kising ki benai ki bar jela na kelengkari ki layo ban wan rung wan mi hapo ka jela Meghalaya klem ki kot ki sla ki babiang klem ka no konong rim ki shuwan ban kamai jakpo hapo ka jela jongi da ki tiar ki tar be an ha ka ba menta ka sngi na kaliang ka seng HANM na riwar mi ngi penursla ka layo ban ya saungut ki bar jela ki bana Uttar Pradesh hakashnong mau jakem ki bala tumu ban wan khayi be an klem ki kot ki sla ki babiang kini ki bar jela ki la shim kabu ban wan di ki tiar ki tar hakishnong ki thau jong ki briu u briu new trap Hakabana kaliang gaseng kala penherkrat noy kini ki bar jela bakim de shuban wandi ki tiar ki tar be an shaka jela Meghalaya hakabala yo ban yakren berkaseng HANM kila ong badai bakam padoni ka ILP hapo ka jela jongi kadi ka wan rai ka nongrim ka jingyo shim kabu kabaki bar jela ban wan rung ban wan mi kat baki mon hapo ka jela Meghalaya Nakapor ni ki dekar iba wandi jingdi akan ni ka bri jong new trap apa di lap ni kendu eki ni la cek ikut kislah dari kimdon buat kawai ru kot badon kap kumki trading license ane ka label license kimdon de ngisngapun ong ba kamdai su kapor banginang samthia kamdai su kapor ba ngin shu pekkai kumki khun kabri new trap hi ngimdai ban ong ban chania atang ki sang bhalang ba ki dei ban pech maki hendrei kumki khot jong ga jai ben riu we hi la dei kapor ba ngin simkhia bat ngin ya tre rang karkat bat ki sang bhalang ru nang ba ngin la ban te la kam ya kan ni jingrung jong jingmi jong ni ki khar ki ba na ki we pat ki jela kum kini kita khar ki ba ngilai obat mane ki dei na du Uttar Pradesh ki wan di kita kijing di hakisnong kitau ki rung haki benta per jong kisnong kitau bandi kita kijing di jong ki nyimtip yo lese ki dei ki no pen poi ta ki drugs ne ki nomor ngilai i ba jing jelai jong drug hak ni ka jela jong iro kala long be isar khay du kata te ngidei ban perkhat kham jangai khndiat nei su ban ngin perkhat jan plat ki paj ba teng ki shui i ba ki wan di tiar ki khar ki athiet i ki tiar dari kim tip ba ki jing thmu jong ki yo lese kadon da kumbui pat man penjot ya ki khun samla kham tam ba dang khi dang san bun ki bala ngop haki jingdi pen puat te ngasng put ong ba dang ni sakmat hi ki pat ba ki de ben ken mau ya ka we ka jingjia ka bala dab jia hasmit haki ni kindat snam ki bala dab mar ba tu du khar ba wan di gitu ki tiar la tiet pen men sau ya tu golong kemi adu ba tu golong kemi kala men sau jur te ngisng ban pen kan mau ba ka jaj ben riu kum dei shu ban klet bit ka dei ban kan mau iki bala deb jia knang ba kenem jia shu nang ni chkhmat kum tu jing jia ki ba snusi ki ba wan rai ki jing men sau ha ka im lang sa lang hi te jing rung jing mi jong kini ki dekhar hi na kapor ngasng bon ba dei ba nyim don ya kata ka ALP adu kat kini ki sngiru nilai yakhi ya kata ALP na kapor adu mentang nyim yo dei halor kani nong rim ba kini kita khar kisim kabu bandrung ban mi kat bambon hagani ka jela jongi ni kerpat ya ka sarkar hi ba kumba kala pha ya ka resolution syadu sarkar Delhi ba kidai ban simkhia kidai ban budin khnang ba ngin yo ya kata ka ILP kumba ngila dawa bat ngila thrang hi daki po snam ki bala dep ru ngila thrang ya ka ILP kum kata kasti ban yada yang i red patch te nang ni sakmat i ka sarkar kadai ban simkhia habai dei bat ka ILP bat ngi ki sang phalang ru ngin yai trei na kapor ban yada ya kari ka i jongi